Ngai kublai pi barok ki bapet ya ketika video. Ha ketika video ngin persang menjebab ya ke jingkeli. Kumno banlong ki bakrao ha ka hima ki beneng. Ka Gospel Matthias kalau nong ka bakat pra barok kowe. Ketika jinya keren ha padeng Jisu bat ki senran. Ka bala pensyong nongrem halor ke jingkeli. Uei u bakrao tam ha ka hima jong ki beneng. Ka jingkeli ka bala keli ta ki senran. Kumta kaji keren barok balatho ha kani kelenong kalong banjubab ya kanihi kajingkeli togin pet kumno Jisu ujubab ya kani kajingkeli haga dekot ka beningkong hari kebasaw ngishem ya kajingkeli bala keli di kisenran hadin ba Jisu ula khot ya ukena bat buru ha pedeng jongki uong ha kisenran balada kim kela bat long ru kum ki kena kinomla banrung syakahima ki beneng Pat kita ki penrit ya lade komuni ukena ulong ubakrao haka hima ki beneng. Lingba kini ki dikot ngishem baki bakrao haka hima ki beneng. Long kita ki balong ki basngurit kum ki kena. Ka jingkeli menta kalong kamut kumno banlong ki basngurit kum ki kena. Kenang bangin yo ya ka jubab jong kini ka jingkeli ngidon kam ban yai beteng ban puli ye ki dikot ki babut. Haka dikot ka ba san bat ka ban riu. Jisu ong ban pediang yakum kini ki kena kalong ban pediang ya bat kan kambha bangin yap jelop ha ka bejeliu ke duriau ban ya ka bangilong ka dau bagini kin lepop namar jongi shu ha ka dukot ka ba nyau hadu ka bakandai Jisu ong kordit ya ka perthai na ka bawan ki jingjun thot henry ong pat ukam kordit utau brio uba aya ki kti bat ki kejat jong u kum ki atiar ka jingjen thot ka bamot ubriu ubalong ka daw ken bakini ki kena kin ham lani bakin le ya ka pop ka khamla ong Jisu ban rung shaka jingem ki ba anna ban ya ka ba sha bread shaka dujok ding ringkat bagi di khotmet ki ba pura ka jing shisha ka bangimla ban nya ki di khot kalong ka jingkordit jong kita baro ki balong ka jingjen thot kabamot kibalong ka jingriam kenang ban pengat igi kena bakin le ya kanu ka pop lani banlong ka daw baki kin le ya ka pop kenang ban pensha ya ka jing sniu banlong ka jing jentot ya ki kena ki banganya Jisu uong badang la ban yap no aga bajeliu ka duriau bat ban klong no ya ka khamat bat ot no ru iki dikot met ki balong ka atiar ka jing jentot namar ka khamla kataken banyak bahab ka jing penshitom namar kani ka jing jintot ka khamshir khai ong Jisu ban ngat ka jing penshitom namar ka jing jintot banyak ka jing yap bat ka jing anna ka bah kani ka perthai ka batang shipor kumta na kini gid khot is uthu shai baka jing smorit jongki khna ka theu ya ka jing luilu jongki ha ka bayedai bat ka pop ki khna kilong ki balui ha ka bayedai bat ka pop kilong shisur shidur dei namar ka nehi ken ka daw ban penthot ye ki lani ban riam ye ki ban penlong ye ki bakin le pop kalong ka ba kordit tam ha khamat jong utrai kumta la da unu nuru uba pediang ye ki u pediang ye utrai bat unu nuru uba penthot ye ki lani ubolong ka daw bat ka jing riam bakin ngat lani bakin le ye ka pop ukun tat ken ye utrai kumta ngiyo i baki bakrao ha ke hima jong blai dei kita ki bas ngorit kum ki kena kabamot ki balui sapang ka basnio pat ka pop ki bakrao ha ke hima jong blai dei kita ki bas shisur shidur pat ki bakongu ya baro ka bo khpa jong ki ubah beneng u ong yeki kita ken ki basanya bat nyet yeki ktin jong khpa klem kanu ka jing artatin pat ka jing arsap shu nadu ka khot ka ba shipau hadu ka bakat saw ni shamba Jisu maha me ki senran bakin om i ben yekum kini ki kena namar baki angel jongki ki yo i halakas ni ya ka khamat ukpa bat ukhun ben riu ulawan ban penim ya ka balajot ban pensyai kum no ba ukhun ben riu wan ban penim Jisu ye tho shapang ta uwei ulang brot ubala sakma na ki shispa kum no ba uta unong ap lang brot u eno ye ki khandai pho khandai khnang man nei wat ya kata ka wei ka bala sakma pat andala shem ukham kemen ya uta ubala sakma bat bala yo pat
banyi kita ki kendai po kendai ki bam shimla sakma bat kum taru ong Jisu long khpa jong phi uba habneng uba mon ba onja I weiru nakini ki baret nang ne ni snuthu ba watla ki khanna ki long ki ba lui ha ka bai dei bat ka pop bat ka bas niu kamot satya ba kim la pat ban sakma ngis ngau ba ki khanna ret ki la ban sakma namar ka jingluli ba ka jing shida jongki hi ten rei kata kam long satya kam mon jong pa but khanang ba un job yeki kumba unong aplang brot o no yeki khandai po khandai bandai wat yo bala sakma kumtaru ublai upha no yo Jisu unong aplang brot ubabha pan empat yeki ki ai kita ki besngorit kidi kita kin ki lui hakabai re bat kapap henrei ompat ki bajanai ki bala ban sakma no bat hap no ro hakapap ki besngorit kim dei kita ki bala yo ya ka vaksin ka ba pelat yeki naka jingpang pop paro haka de khot ka ba khat san hadu ka ba khat nyau u Jisu mentau phai shagi sinran khnang man penya sno ya ka ei ka ba ula kren bat ka jingem shongki hangni ngi shem ba u Jisu u ong balada u parlok u le pop ka dei yangi ban sneng ya u ningkong haka ba marwai lada sngew hapdeng ki arne lai ki sakhi lada sngew de benya thu shaka balang balada sngew wat ya ka balang ru de ben nyeu yo u kumu gentle badu nongkrong mentang yo I ba u Jisu u kren shegi senran bat u peni kumno ban omlong ga jing jenthut hapdeng shipara ngila yo I baki ba snorit ki kita ki ba nget ya u Jisu bat ki ba lui ha ka ba yadai bat ka pop henry ki ba lapat ban sakma namar ka jing jenthut kala ban wan na ka perthai henry ngim dei pat ban sngew lingo yagata henry ka long pat ka ba kortit lada kata ka jing jenthut ka wan pat na ki shipara kum tau Jisu ha ka khot ka ba shipo u peni balada don ki ba sakma ningkong ngim dei ban I ben yeki bat yeki hangta henry menta ha ka ni ka benta jung ka khtin pat u Jisu u pen yengi kumno ban omlong ka jing jenthut para banget ningkong habangi shem ya u para banget ba sakma ngim ju dei ban I ben yeki ongutrai den reka ba ar pat kalong bangim ju dei pat ban long ka jing jenthut ro yeki kumno ban omlong ka daw ban penle pop ya u para banget namar bangila yo I baban le kumta kalong ka ba kordet shisha lada upara ule pop yangi kabamot kilong ka jingjin thot yangi balada ngi shusngap ngilong pat ka jingjin thot yaki ongudrai khnang bangin omlong ka jingjin thot ka dei yangi ban sneng yakita ki ba le pop yangi klem da sneng ngi klalong ka jingjin thot ya upara banget ubale pop yangi da ka bangi snapchar ka jing sneng ka badai linti kat ko mutrai kalong ban sneng shwa da ka bangi leit marwai hadin kata ringkat bat ki ar ne lai ki sakhi hadin kata shaka balang palara ki jit banom snap wat hadin balara shaka balang ka bhatam ka bangila ban le eki yong Jisu kalong ban nyau yeki kum ki gentle kata kum ki bam nget belai bat ki nongkrong kita ki ba shet kala yale ki para ki khong bat yo utrai ru kumju hato kata kalong ka ba sok ban le ban yo ya ka ju ba ngin beteng ban pule ye ki khot ki ba bu ha ka khot ka ba khat phra hadu ka ba arpho ki khot ki bangi jiyo sngew bala pule ki jinya senglang jongi na ka por sha ka por henry nga nget bangim simla snow thu ya ka jingmot jongka kumba ka de yangi ban su thu nga nget ba phiyo ishai menta ba ki kintin ke bat pelaj hang ni kamla bandon jinge de ru bat ka te ka khom ye ki sui ki khrei ke men sim baman bat ki jingpang jing sitam lani ban pelaj ye ka jingkhya bat ka jingker khu balai phikli namar baha kani kalendong hi barok kawai u Jisu shimla kren shapang ki sui ki khrei henry shapang kita ki balong ki bakra wa ka hima jong blai shapang ka pop bat shapang ka jingjen thut kata ka dei ka phang preng
Bat menta nganget ba phim la len. Bakani ka dekhot ru kadang habi ka ju ka phang jong ka ji kren ka ba Jisu las dang nadu ka dekhot ka bading kong jong ka ni ka lenong. Kamut kum no pat bante pat ban pelat ka ni ka dekhot. Kat kum ki jing tho jong ki jai pen riu jiu. Laju pendon kam ya ka ni ka ktin te bat pelat. Hakapor baki nong yalam niam ki aya kanu ka rai hadin ka jing besar benya ringkat bat ki sakhi. Bante kamut ban mana lani khang bat ban pelat kamut ban sya kum ka jing mana bat ka jing sya ka ba mi nakaan kum ka nuksa hakikam ki apostol ka danong bakhat san baro ka wei bat khamta magad khot ka ba arpu pra bat arpu khundai ni syam ba hadin ka jingalang ha Jerusalem ka jingalang ka ba mi no namar ka jingai ba omla ban penim lemda od share Kapalang kalarai hadin kata kajingnya kendu ha Jerusalem. Ban ompen kit yaki gentle dakani kajingkia baki day ban ot share. Kapamod la pelat yaki gentle na kata kalingkor ban ot share. Henry ki day pat ban kendiano na ki e bala kanya ki balay tau bat na kasnam bat na ki e bala kerwat bat na ki baklim. Kini baro kilong ki bala te haki gentle. Kumba kate ka jingot share ya kiju kabamot kini gidi ki bakim day kain pan le kata kabala pelat bat ya kata kabala te ha ka kandau hapdeng ki arne lai ki sakhi lamanjur hapdeng karai banyau ya upara ubar satla kumu gentle bat unong krong kalong ka ba than da shisha ho nyim la banen kalong ka ba shisha kain Henry kaktin ke pensyai balai ken bangidon kam ban le komta ujisu ulakular balada ar ne laingot kin ya kotlem ha ke kendeu syapang ke ru ya ka bakin yapan kan long yaki na okupa jonga ubah beneng na bahaba arngot ne laingot ki balaya seng ha ke kerteng jonga hangta ngadon ha pedeng jongki yongutrai Sasisin nganget ngiyo menta bakani ka dekhot kam keren syapang ka jing don kat jong play habang ya senglang ya lese la dang idon tangkan diat ka jing ya senglang haki babun ngi tharai ba ublay udon ten rei habang ya don tang arngot ngi laingot ngi nok mensem bat ngi jupuli ni dekhot banong ba ho ngim dai ban nok mensem nama wat lang idon tangkan diat ru ublay udon hangta kata kamut satya ba ublay don ringkat ka jing ya senglang Henry ngiyo bakani ka dekhot kam keren japang kajing don jong blay ha kajing ya senglang. Lada kum ka balang ngia senglang ban shim ya kum kani ka rai ka ba than. Ban nyeu ya upara kumu gentle badu nongkrong hadin kajing saitla jong. Ublay ukular ba undon ringkat bat ka balang ka bale ya kani ka kam kenang ban job ya upara banget. Katakan kadi ka jingmut jong kani ka dekhot. Habang ia senglang ban sneng bat shim ya karai ka ba than ringkat ki arne lai ki sakhi ublay don ringkat hangta ban yo sngew bat jubab ya kijing duai jongi ublay upen scam ya kata ka bingile kumta ngi yo ishai pakadaw balay bangide ban sneng ya ki ba lepop kadadu bangin shim ya ki rai ki ba than hapedeng arne laingot ki sakhi lada uyai beteng ban saila kalong bangin yo long ye ki bale pop yengi ki jingpun syaka hok om ka jing jenthot syaka pop ban snap jar ngi kelalong ka jing jenthot hanai larangi sneng ngi kelalong ki jingpun ki jingking ye ki bakila ban kam ken na kata ka jingem jongka pop syaka jingem jongka hok bat ban le kumta kenang ban omdan iweiru ibarit ban jano naka hima jong blay naka kenhun jong blay kalong kamon ka jong blay jongi ubah beneng kibas ngorit kilong kita kibalong ki jingpun syaka hok daka basneng om ka jingdin thot syaka pop daka bas ngapjar namar ka pop bangin long kibala kloy ban sneng ya kita kibala sakma watla kalong ka ba than ban le komta kalong ka ba kortit bangin long ka jingjen thot para banget daga bangi shus ngap habau para banget ule pop ka khamla yangi bangin yo ya ka jingdon ringkat jong blay
Daga bangi nyau yaki kum ki gentle bat ki nongkrong haba ki saitla haka pop jongki. Ban yaka bangi yo yaka jingdon ringkat jongki para bangi ki babat ka pop. Kum no pat chapang kita ki bawan pai. Kano sin ngin map bat ngin priang yaki. Ban jubab yaka ta kejingkeli ngidon kam ban yai beteng shu ban pule yaka ni ka benta ka ba khaddu jong ka ni ka lenong. Haka dekot ka ba arfawai hadu lai kusan. Ngi shem ya u Petros ningkong he u bakeli ya ke jingkeli kano sin ko terangin map u Jisu u jubab da ka baong nyau pau sin nyau kata ka mod satia saus pa khandai pau sin bat ngin sange no onda bangina abiang ka jingken Henry ka mod katno sin ru ba u para jong me u wan ban pan map medai ban map u Jisu u pensha ya ka ni ka nongrim da ka pa uya thu ya ka parshi ka hima syapang u syakri baman usim umap ya lu syakri ubapan na ka jingis nay bat ada uta uju syakri sngo snay bat map iki waipat ki para syakri jong ki bawat ka jingis nay na u tang ba ule pa persya ya lu syakri henry ya la usim ru kumju ubala long la kloy ban isnay bat ban map ya u ada ngi map ubleiru unama yekipop jongi uai ubakraw hake hima jo kibneng kita ken kibas ngorit kum kikna kamot kum no ban ngorit kum kikna kibas ngorit kidi kita kiba nget hau Jisu ning kong kiba longpat kiba lui haka bayadai baka jing sni berkepop kiba shisur shidur kiba la ban sakma namar kata ka juhi ka jing lului baka jing shida joki kiba long ka jing pun bat ka jing jentut bat ki balong la kloy ban map ru yaki pop jong para katno sin ru ba uwan man pan map naki daken ki ba kloy ban sneng bat ki ba kloy ru ban map utaken ulong ubriu uba kraw haka hima jong ki beneng hato pikwa ban long ki ba kraw haka hima ki beneng sedang shwa da ka banget hau Jisu unong ab langbrot uba bha bat uhi dalade unhi kaya pi kumnu banlong kiba surit kum ki khna kiba bet banrong shakahima kibneng nget ba ublei un kirkhu yapi lingba ka de ka jihikai nganget ba pili op pediang ya ka jing penshai par ya nget ru ba ublei ulapan kendu yapi da ka jing shai jong ka ktin ka jong ublei tat ondangi shempat hakawe ka video ublei un kirkhu yapi amen.